le phi baro nak pedang subhai phi shakani ka program ke jongi ke Shillong Mynta kumbangi yu ihi hakini ke por Mynta bon ba ki samla nakani ka than ke jongi ke le wan shkman bakila pa perthai namanta ki sap ki phong ki jongki pat kenia kala kentio bakalawan ra na miki ya ka yeng ka sam bat kumjuru ikari bakajat penriu hi bat kumta hakani ka kenti inyo banekren ba iwen ki samla ibadon ka sap bandro bat penmi design ne ban penwandor ya shipon ki a bat klese kania kan aiman sem lam me ki wei pat ki pra samla ki badani ki sam ka jingi kai hakalain design kalong ka badan kam shibon ha mikhalia wat lada philarang ba ni khnaru khnang bangindon kata karukom perkhat ban thau Thymmei ban pen bha ya ka emlang sala kan long kalat bangin la ban pen roi shu shu ya karukom tin rai ha ki rukom ki Thymmei lembat ka jingnang jing start jong ka science pat technology nga kertengi samanda pengrup nga sa hangni ha ringi jenriu neng nong Thymmei te ka design kumbangi sothu nga tharai shani bon ki tip ya ka kum kata ka ba pin internet ya ka ik ba shabar mo tamba hadin bangala lit ngaru haki snam min shwa ngadon hi kata ka ju ka jing sothu ba ka de ik ba la ban pin internet ban pin shongkhya ik ba shabar Henry hadin bangalit puli nga sa sothu ba ka kibon ki ba ya de bat kanika line design ti wat la ka dehi kata ko ba pin internet shabar ka deru shaphang yanu phi design hangno phi design ke ka jingdon kam jong kata hi ka ba ngila ban pin wandur haka mariang haki kam ki jamjungi long haki ta ki than te habang alit ya ka interiors ru kamle tang ka bangi pin internet ya ki yeng ki sem Henry ka de kumno pin bha ya ka jinglong ka jong ubre uba hapsa haka to ka yeng let's say ni design ya ka workspace la ni something like that phi hap rakhat ya manu bantri kam hang tu katnu kanta kin shong hang tu ke eka lighting ka ban biang ke eka color scheme ka ban biang te phi prakhat hi na manta utu bre u ban shong ha to ka kamera ban pen bha ya ka ta ka quality of life la ni ka jinglong jingim ka jong u hakatu ti kumju ru hadin bangalet ya ka industrial design ka de bon shaphang ki ki products ki bangila ban kta ki bangila ban shem ha ki jim ki jongi te kata ru ka de ka ban bha ya kata ba ngiri ban sngthu kumno ki bre ki pendan kam ki tiar ke ka ba ngi kum ki designers ngila ban le ban pen bha ya kata mo te kumbangi Kenya ki shuki lane ki made ki bon ki complexities lane ki bon ki ba rit ki bangi di ban pej ha bangi design ni kita te ngan ong ka design in itself te kalong kata mo kala kadon ki ka bakala ban influence kala ban kala ban contribute shaka jinglong jingman ka jongi hi te apa phai pat chikini ki tea bags mo kumbangi i hakni phil awa tena i pat phio ban phio jingmot ma ban design ni hakini tea bags te kani hi ngala ju ong teng ru ba ka long ki ka balong spontaneous lani ki ka banga klem da prakhat lupa ka de khamtam ha ka por ka ba ngadang police shabar bat ngatri ru shabar te ngadon marwe ngadon hi ka to ka jing sngo pangnot kum tu ma badan marwe ngaso kum ta te kumjuru haba ngi mi na yeng ka fidon ka to ka jing so thu shimet ba hoit ngawan na kanika jaka ka badon kumta mangi kum kibri ngi long kumta kiwe ki jaj ben riu ki long kumta te ka de hakata ka lat ka jonga ka banga yo ban interact bat kiwe ki jaj ben riu ka sapun long yang bangan perkhat ila diru hoit ngawan na kanika jaj ben riu te long ngaso ngo ka to ka por ba plank kidon ki ba internet shaphang ka you know ka ki rukom ten rai ki jongi ti nga pendan kam ki tea bags ha ka to ka por ban long kum ban journal shaphang kita ki experiences ti kasdang hinang ta ti atat ru ngashit smart ban di sha kum tu it was always a calming thing yanga ti kumju ru ka to ka jingle jonga ha tea bag ban penwandur ru ka long ki ka banga sutanat ka bana ka por ka pen kumta mo ka pen I long it gives me a really nice sense of calm kum to ti ngasa penwandur atat ru ngam juda smart ban pin hakini ki bahe
for some reason ngashit don bah itu ijing sotanat iki berit te the fipet hang ni ki bon ki banga collect what laki diki stamps ne diki coins ne ki tea bags te ki don ki ya lang kita ki jing sotanat ken jonga te kumta suki pat kasa long ki ka baki we ki sotanat te ha ka baningkong te I usually have kaneka senduk mau ngashit bo ya ki jaj sha ki banga ju smart pandi te kumhakani nganjet de ini I green tea namar ba ka stain ru ngasham haka green tea kamra long harsh than te haka ban long term te ka khamne hi ka artwork haka green tea te kasham haka ka porsche ko pat ru dan teng ngam kwa ka to ka stain kan kham klan te ngaju pandan kam hi deki slasha ki ba long ki red tea mo kumai ong te hakani ngadon ko include but I pela ni te ngala dip hi a few times kum to ai bukan shop ha ka ya ka to ka tea bag mo namar ha ka bakut tingi di hi ka ni ka sha te bukan bang bukan tiang ru. So once ngala don kum itu, let's say ngala kendiat shipor ban soak in bhag ka to ka stain ma te pinyu long kum ni Mynta te kidon kipor ki bangan shim ini I benta hang ni te ngaju pendan kam de ini I scalpel I bangadan hang ni te idon de ini I blade but ini I safety cover te ini ngaju le de small incision hang to flaban le hang to sisa pinmi no ya katuka slasha te teng ngabuk ru a little bit under running water knet ka pin yarap bakan mi katuka slasha na support te mentapat ngatrai ngalaban pin I ka we pat ku kom ka philaban le te kanir kalong a little you have to get your hands a little messy knet tamba it's not much of a problem. Once flat kum to, then you can get rid of you can wait for this to dry ro the flat the kala rakyang kini kin sahap hi kinom bit na ra kum de flat yo ekatupat pin so something like ini badan hang ni okay so something ibalang kum to te nang ni ro ngaju sotanat bantar shu kum to tangan trio flat surface tamba da film ko akum itu ru phila ban le be ibalong red kum to te katuhi phila de la rakhyang phila that bha te kan salong just enough stain ba phila ban sedang ya ka kam jong phi te kom hang ni ru man chu weng no ya kani bon sin te nga use de ki round brush and ki sizes ki ba kham he ngam da smart than man use normal kam dan kam hi ka canvas ban use ki ba he. And then also I just have a small magnifying glass if you go into detail itu. So I'll just show you like iwi piece ibang alas dang man le. Te ngashu hang to. Te namar bang ide de ki watercolors we have done a lot of patience bakan rekyang. Te kani ro ngala le iwi layer kum to ngala le bun da ka fine liner yang ni. Ini tea bag ru ila don longkum 2 layers hang ni te kalong kumba ka kamda bit na than with the background bon sin the use de itu tea bag I balong thin kum ni kan don hi ka tendency bakan catch ka to ka background te fin hap bit bhai kata Tung itip mo pidi samla iba bon bagi sapi ki mo tengala yu iru ipi fishnai ka kanda kalenda mo te filan batai khendiat pangania
Te katu actually ngala sedang I think ngala sedang shisnem menchua. Te hakatu keporu I just decided okay ngan share kini ki artworks ki bangala le in a calendar ka ba ki laban yo ki brio de. Te kataru ka response ka ki labun ki ba order ya katu te for the second year what I thought was, and again ka calendar kade kata ka tiar ka ba hadin bangi pendankam untuk sisnem ni bread. Te ka konsep jong kane kade banwan ra ya kata ka circular design mo ka bangi ong. Kini kidi gitu ki calendars ki bangala design hamslam hi ngalapen ni shwa de ini irong itu initial idea mo ngalapen dan kam hi de ki images ki bangala don rupa pinyu i hang ni ki dates ru ki long iset idang kamret hang ni te ha ka banga expand na kani ka idea pat te pyu i na kani ru ki don ki kini ki marks hang ni ki ba phila ban weng no ye ini i calendar fisa pendan kam patang ka image de fikwa te kani ka easel ru ka wanlang te let's say for the next year ngala weng no kitu ngam pendan kam shoot ye kini te ngayo wan put pat da lani bo pat da ka refill ka Thymmei ki ngakot ye kini ki refills. So this again kadon ka explanation hang ni khandiat chapang ka calendar ki illustrations ki tho ya ka te nalor kata ru ngala kam bu jingmut haki illustrations idon ijing batai khandiat haka phareng khnang ba ki jat bendu ki bana shabaru ki ban suthu khandiat shapang ki illustrations te again hangni ru ka set kala kham he khandiat bani tu iba menshwa te ngai ibun ru ki ba kwa I ki sotanat ikini ki miniature designs mo te nga le sa de ebook mark nama yela diru nga smart ban pulikot te nga sngo to I ya lang hi hakaniru te nga penwan sa I bookmark set te kiniru again kidon la ijong internet te haka packaging ru ngala pusang hiban penwan dur yang kom to te I branding khandiat ka rukom ka banga pack kom to ru te kumjo bat ka kani ka calendar as a whole ru te again Mynta usnam tharai de kibrio kil ada pendan kam at the end of it kila aban sa shoe refill biang pat with next year's refill. Te ki images ru hang to phila ban hang phila ban frame phila ban bo te kumta maka Shillong ka jing persang ban shu pen I artat kibrio ba hot kidon ki objects ki bang use man la kapor kumnu ngi use ki kumnu ngi la man pen bhai ki kumta ka penlong ki we ru bakin prakhat nakata ka liang mo. Laru ban yo I ya kasab bapher jeng I samla samanda hakaba ilashna ya ka jing penyeng ya kitiar dem tang da ka pendon kam da ka sunduk kon ka bon nangingi bread no hadien bangila da pendon kam ya ki piru pila ban shna ya ki wei pat ki jat tiar tang na ka pendon kam ya ki sunduk kon. Te lat ni kini art li jat mo ngai iru ba phila ashna ya tu ka khasi che set mo te phila an batai kumno phio ka kata ka jingmut ban shna kata ka long something belum very unique mo phio jingmut nei pat ban shna ka tu te katuru kade ba sometimes kini ki ideas ki one haba phile ki we ki kam te ngarang smart ba ka to ka por ban page ya kata ka show haka Netflix ka ba ka Queen's Gambit te hamar bangale ekato ngapet ye kato ru ngarang le ka we pat ka project te kata ka project ru ka de yasri mi kini ki khasi figures te kumno habang ngapet ye kata ka Netflix show lani kata ka ba pen I haka yuma ki TV ki laptop te habang ngapet ye kata ka show but ngatre atak ka kam ka shuwan kata ka idea mo ba playing kini ki chess piece ki long so intricate ki bon bha ki detail te ke kajing thu khana jung itu ki piece ru ngala sngo kala kring moi ki jingmut chik prakhat jonga
balai kidon gitu ki piece hang tu ke ka jingmut jong gitu ki piece te ngai i ba ka jing stream bat ka jinglong khasi ka jongi ka jinglong ta ma kata ka jinglong matrilineal ka jongi ba ki kan thei ki kadon ka jingmut jo ki kan thei haka society ka jongi te kumjo ru haka chess set fear i the queen is the main piece hang to ma ngila ban ong i ba kongsan hang to badon bor tam hang to te kumjo ngashu pan wan lang kata ka jinga thu khana shapang ki khasi hang ta ma ba kila ban itu i piece ngia replace no daka jingmut khasi pat ti kom hang to fi khanya unite udan da ukulai tengah pen wandur da u siar te kitu ki ruk kadana ka castle tengah pen wandur da ki mau bena te ka Shillong kum ta kan ka jing ka story pat kadang tie in kan hang to te haba kiwe ru ngapet kiwe ki jat benriu ki la pen wandur hang tu te bale ngi ru kum ki khasi ngim la ban le kum kita ki kam te ka Shillong ka jik pasang kata ru ngarang trehi ngarang ya le ban penmi ya kata ka chess set hoi bat ngange ru ki bun menta ha ka pol ka ba ngi la shupet be ki mobile ngi la long kum ta mo ka jinglong ka jungi ka la long be almost 24/7 online te habangi ban kata ban lakai lang ki jing lakai te kalong ka ik basong tenat bangi la ban ya shong lang ban ya de lang te ngasunget ba somewhere down the line ru saki jing lakai lan ki jing kita ki rukom ban ya le song tenat ki khasi ru ki nang la ban mi shu kamta mi ki khna rit ki ba dang smart ban exercise kita ki skills kita ki motor skills kita ki mau kirang dan kam ban de kita te kumta kata khanya chfang kata Hakapor wan lin shop ka klam covid khat khandai ka balawan poiru ha India house nem arajar arpo ki brio ki wad iki mas mat ki tiar banyada yela de na kane ka jingpang hakani kapor laban sakhi ba ka jingwan jong kani ka jingpang kala bo jingma khamtam ye ka kot ka khia nakadaw jong ka jingduna ye ki lat banyada yela de kala danru ka jingduna jong ka jingpenmi iki mas ka balong ka we na ki lat yada ka ba kong santam na kane ka jingpang ya kane laban sakhi ru ha ka jilla jongi kade hakani kapor pa isamla samanda ila penmi da kabut Thymmei panchna hi yaki jongki mas ki basuk panchna bat ki pan penon kam tang da kitiar ki bangila banyo na ki yeng ki jongi te kumbangi te biru thrai bon kimna te thane kane dai ba phila job ru eka state logo disability competition mo te kumno fitip shphang kane ban kumno phiyo kan eka idea la ne ka jingmut ban design ge nyak to logo so I wanted to play yaka taka idea bakadan ka Meghalaya not ban long too literal lani ban chupen I tek thak yaka state joka Meghalaya mga prakhat kumno ka symbolism kan wan hakata te kaba wandur yang te ka dehi ngashu thohi ka ktin Meghalaya ta mga pen wandur pat da kita ki brio ki ba lani kita ki common disabilities ki bangi shem ki ba ngitip mangi kum bangi tip menta te kisa pen wandur hang tu using ki shapes using ki colors te kita pat ki brio haba ki pet ki seyo I kan ba ki wandur ki brio ha ki tu ki alphabet te ka tu ka ktin Meghalaya ru da fila pet nga bu sa u loo u balong bakado shaka kani ka mariang jongi ma ka bangi khot ka abode of the clouds hoi te nga pen wandur de ita I phrase ta mga bu de itu I cloud te haba fi pet as a whole part kala I hi kum ka long ka length and breadth of the state of Meghalaya part te ki shudan hi kita ki ba I would say ki balong ki quirky things na ki ba pen ktik ki brio ba ki itanat ya ka logo te kalong hi ka jingdan jok ki shapes ka jingdan jok ka structure khandiat hang tu ka don hi tamba I long kum ta kan I ka ngathrai ka ta hi ka jing itanat jok ka logo ai
Te ke feedback ke bafila ayo pat nakini ki bafila stang ban shna mo ban de ke feedback bafila ayo. Nakini ru ke feedback ke klan bat ki ong ba ngi di ban kam shu ban le shu katahi ka ba kongsan ka bang ayo sngo ba dengila ban le shu naman ta ka ri ka ban ri dengila ban le shu ban pendan kami kini ki knowledge kini ki bangin atip lupa te kumang ayo iru ka culture komental ni ka rukom im ngajongi menta kalong so heavily influenced by the west ki bangile nadu ka rukom shong ka bang ongi fi ka chair ka de very western concept na ba mangi kum ki khasi tingi ju shong ha ka ba kham ningkot te nadu ki design ju ki yeng ki jongi ki assam type kum bangi ong ru ki de jong ki bawana na shabar te habangi pet ya ka jingla jong ka design ne ka art ban shim long na ke ik bala long tenrai lupa ka jongi bangin pinwandur shu te long hakata kalyang ngila banang pin pha shu ya ka rukom imlang salang ka jongi ka rukom ka bangi pet ik ru long ka di ban pher te ngim di ban pet ya la ka jong ka ke bangi la ban le kum kari ke jai ban ri ru let's say haka liang ju ki dawai ru ngi klan bha ka liang ju ki jing shna ru ngi klan bha tama kimde ban shulong superficial ma kimde ban shulong kum ta kum bang ong habas dang ba ka design kam de ban long tang ta ka balong surface ka de ban go much deeper ka de ban poish ki ka de ban kta shisha ki ta ki tenrai ki ju tenrai hoi te kini ki long khandiat banga kwa ban pin i shaphang ka ta ka design ba phile ka interiors ling ba ki software but ling ba ki kini ki technology ki bangi don mentamo te kaniru kalong kum ta bangi visualize ya ka space nga pendan kam da ki software ban model artat ban render ru te phi ki long a little realistic effect tingi ju pendan kam haki interiors haki product design haki even in architecture te ki software like SketchUp a lot of things te kum hangni ru it's a play space for kids te hangni phla ban yu I bha ka wandur bha kum ta te lingba ki ni pat phila ban pen I ki to ki nongshna kum no ban shna te kaniru sakaway ba phidan ya ka banquet hall so how will you penwandur ya kata story in the space ma we're designing a story of the person how they're experiencing ya ka space te kini halor kilong like a banquet hall kini hapo pat kilong like a bar or a lounge maybe a gentleman's lounge te ka khamlong rustic ka vibe ka khamlong kumta ha ke choice jong ki materials ha ki choice jong ki color palettes the wall treatments the ceiling treatments ki hibon te kita ki complexities ha kini te kini ru siki way ki restaurants maybe and phila ban pandan kam kini ru in like I said ki interiors architecture product design gaming design shu kidang bon kumno pat ikini ki bafi ki tea bags e mo kumno fi penya yo ikini te kini ka jingmut nanduk bas dang hi ka khlamde ban de ka shude more of kumta mangan ong ka ba ngala ban perkhat hi la halor ki banga sngo ki banga sotanat te nga sapan wandur tangba naduk banga kumto hi naduk ka pandemic hi nga sedang ban shim order namar kibri ru ngai I ki don hi kata ka juk ka jing trang bar ngasham ki weru ki balong ko manga ki ba don shabari ki ba kwa itai e ban pinkermau ya ki shaphang yang kita ru ki bon ki ba kwa ya kata tenga sotanat ba ling ba kanika ka jingla ka jonga ban le what ini khandiat ru ka I mean see me ki ru shnu shaba ki don te kumta nga super sang healing ba ka social media but ki kumju ru ki bon ki ba itho yanga ki ba contact hoi te kala nang ya hi menta te but I calendar but ni itai te nga sudan hi jing prakhat ru ban penya shu hoi
ik advice lah ke ik jing kentu kan pam pi kwa ban ai moi gitu ki para artist ki barang sedang lah ki beton ni tu ka sap kan ki pakwa ban pen I shu ban penjana shu ila di pan ti ngasngau kam dan ki bala ban kunta mau ban naman Mynta bat ka social media ifila la te ban sedang dala ijong ti ka Shillong hi ha ka jing smart ka jong phi ban le ka jing trishitam ti namar ngishot ong ba talent without hard work ru sometimes it's not the best way ti ngashu kentu hi ki khamtam ki khna samla haba fi le da penet jing mod na ke ka daw ba phi le yenu ba phi le nong kadiban nong purposeful kadiban ningkong kadiban ai ka meaning ya phiru haba phi don shisha kata ka meaning la ni kata ka jingthmu ban le kata te kan sapau hi ha ka kam ka jong phi te kibriu kin ithu hi ya ka dor jong ka kam ka jong phi pat hadin ba phi don na kata ka jingmu jing prakhat Henry de phi le just for the trend of it ne phi le tang ban shu kumta mo te kata ru ka pau te kibriu ki start phim ta phim la ban shu le something and QE ka jingthmu ka jong phi ha ki kam ki jong phi hi pa phi le te nganget bat da ki tools ki ba phi la ban yo te ka byang hi de phi don ka support system jong phi ru phi don ki tools ki ba byang mantri kam te ki taru ki kat kom ba jingla ka jong phi la hi ban yo ban sedang te kat ba phinang sedang phinang ya phinang la pat ban yo access shu ki ba kham bha pat ban kham pen bha ya ki kam jong phi ru te parlok to ngila poisa ka bokot jong kene ka program ka jongi makermen play sultanan ba play o jing mot chibun te tat hado bangin de siam meng mat phi ha ko ikapor kuble phi baro